Haduh katno ngin shah set phatok ha une u virus? Haba ka lad ban lait na u ka don, ngi dei ban shim beit ïa ka. Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun ba thikna pyrshah ïa kane ka khlam. Ki nongïalam bad ki dkhot ka seng FKJGP Nongstoiñ Circle mynta ka sngi ka la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingjia shah pynïap dusmon i Meiieid Phlese Syiem bad i samla Maitlynti Lyngdoh Marshillong, kaba la jia ha ka 23 tarik mynta u bnai ha ka ïing sah ka jong ki ha Nongstoiñ. Katkum u Vice President ka FKJGP Nongstoiñ Circle, u samla Anand Star Pynlang, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba ka seng ka pynrem jur halor katei ka jingjia shah pynïap dusmon jong kitei ki arngut ki kynthei, bad ka seng ka kyntu ruh ïa ki bor ka aiñ ban ai da ka jingpynshitom kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam be-aiñ. Ha kajuh ka por ka seng ka la ai khublei kyrpang ruh ïa ki bor pulit ka West Khasi Hills District kiba la trei shitom ban lap ksai ïa ki briew kiba don kti ban leh ïa katei ka kam be-aiñ ka bym lah ban pdiang satia ha ka imlang ka sahlang. Kane ka FKJGP Nongstoiñ Circle ngi don ka jingsngewsih kaba khraw ïa ka jingjia kaba la jia hapoh Nongstoiñ ha ka 23 tarik bnai ba phra 2021. Na ka liang ka jong ngi ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw namar ba kine ki jingjia ka la shah jia ha ka jylla ka jong ngi, ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ruh mynta ïoh lehse ka jia ha ka ïing jong ngi, bad lashai shisngi ruh kan sa jia ha ka ïing jong phi jong nga. Ngi dap ka jingsngewsih kaba khraw, kum kine ki jait jingjia ki wan jia shi wan jia ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi ngi pynrem jur ïa kine ki riew thrang snam. Mo, kim don shuh kata ka jingsngewlem. Pat khyndiat ruh. Ïa i bapli ki longkmie. Mo, kim don shuh kata ka jingsngewlem. Te na ka liang ka jong ngi ngi pynrem jur halor kane, bad ha kajuh ka por ruh ngi ai khublei ïa ka tnat pulit kaba la ïoh ban bat ïa ki briew lane ki la ïoh ban kem ïa kiba la suba. Bad ngi kyntu ïa ka tnat pulit ba kan ïaleh ïa ki kam ba kan ïoh ban kem noh ïa kine ki briew mardor. Bad ha kajuh ka por ruh ngi na ka liang ka jong ngi ka FKJGP Nongstoiñ Circle ngi phah ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem jong i Phlese Syiem bad ruh ïa i Maitlynti Lyngdoh Marshillong. Na ka liang ka jong ngi ngi phah ka jingsngewlem da ka mynsiem kaba sngewlem, ngi phah sha ki ba kim dei ban sngewrieh ban sngewtieng ba kane ka jingjia ka jia ha ka ïing ka sem ka jong ki. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ong ba kine ki jingjia kan dei ka jingjia kaba khadduh bad nangne shakhmat ngim kwah shuh ba kane ka jingjia kan nang jia.